Kipat ba nong shok shnong kamusto shela ya kibalalam kamat daw secretary shnong uba David Rapmai. Haka katwe trik una opera arajar arpusan kilale cheka ki HEDC ban panjing syai helor kejing patsang ya kensan ki election ban jiet kot batamai jong darbar shnong. Ya kabala temu ban penlong haka kat arterek unai wiang arajar arpusan. Haba kerani kilat patai kubor uba David Rapmai ula keno bawa wahadadar keshela ula pensang ya election hadin kejing ujor rong acting rang ba shnong uba Wilson Sendram. Ubalakam mala penlong election claim kejing tip jong uba David Ramai ulo ong bagasnong kampat itu yung acting rang basnong bat kipat ba kila darawa bari ban penlong no election namar ka semoy trekam kino kam government kala de ban kut no hadin kejingelang bat UCEM ka council kala hukum ban pensangi aswa ndrai kala kular ban aibor ban penlong election hakatayo ko ban wan bat ban pendap no apo ka khat pratarek mentau no pra tinggal ai kendo ya UCEM medon borom jong ka council hang ni bat nakaliang ka jong i ngin re hak jing sang ila dawa me na UCEM bangi de ban long la sai ka sngi ka de sngi tabur bat de ban ailat yangi hadian bakila penmi ka odon man kan tarik ban sang ya ngiwan ban dawat de ban ailat kat kum garai dor ba ka hok ka jong i upat ba om bangiwan ban pen kelumar ya no re da ka borom nakaliang UCEM bu la karpat yangi ba ya ka ni ka ba mentah ya ka balasai ka sngi wong nak ka mentah ka bet ka beng kabanom mi kano ke jing kelumar ilong sange ya kabala syai kasni but ila ada pula syai skam harangkat ki observe ki MDC ki bedalang ban hakatayo ko banwan syua bangin kot ka khat pra trek maka tem ngojungi ngin kot khat pra ti syua ban kot ka khat pra trek da kaliang ko office ila ada pula syai bangin bu da kat tarik kabo kemai nang ni kin pe kin kimi hinang ni na ka benta kata ka bet ka bet namar ngi suo persya bakin wan tuklare ka kam sno ngi kam le kanu ka ba persya ngi kam man kedo kuti no na ngi ngai skam ro ba ka office badon borom nang ni UCEM ubat ya ka bor ka ba hak le do ban pai ya ka bet ka biang ban pai ya ka ta ready ka du store ka jongi kumba UJJM Nichols Roy ula bu kenang ya ka dia ka district council bani ada yang ikirat pa bani ada ya ka kenau ka siap bat kari ka di du store ngai skam ro UCEM badon borom un pentrekam hok ya kata kaliang ka jongi kum kinong yalam senong bat kipai ba nong song senong bang ila ada ban yabu ya kene nak benta banginjit ya kini member senong kat kum karai jong kador ba senong bat kat kum ki practice ki jongi hendrai ka ba ngi sapelung ngi bangin wan kat ni khambun hang ni mentakas ni namar ngi sngosi ban nakaliang jong ka office nang ni bat wadada nang tina po sila konferensi open sange ya kata ke election ka ba ka dormas nong kala ada bandrai bat ka bangila ada bu kasi bangin cabut la syai kasi na kata ka daw ka penlong yangi bangin wan hang nilang krui bangin pensngop akini ki bor ki bahalwa bakin snow pensngap na ka benta baniada ya ka snong ka jongi ya ka riti ka dustur ka jongi namar kini ki ba ngi sai practice la kata posnam judan bawan musliam manu hendrai ngimtep na ki daw kaba penlong ya wahdadar jongi bo unwan bantu klari kani kakam ka bahapo snong ka bangi pen bai tang si snong ngi dapat pau ka jing snong si jor ya ka jingle ka jong wahdadar ha ka jing si sa kum UCEM ukumi ubadi ban pai nak benta ka bet ka biang ka baha kamian jong upai ba bobon malang orang li ujuki udok usok henrai ngimtep na ki daw ka jingle ka jongi ka pau ba ka ngap tang siliang ka syukur tang na yakikat tu kena ngot kram das ngap lang ya kesuruh babon balang